ngawan ban ai khublei I pi baro ki briu ke jung blei ha ke keteng jong Jisu nong penim bat nga ai khublei advance Christmas pi baro ki ba yo sngo bat ki bi I lemba ke ni ke channel ai khublei pi ke keteng jong Jisu ti ha ke ni ke por ni yo sngo na ga gospel u Matthias kalenong ga beningkong sapang u Emmanuel kabamut habala batay ublay lambat ngi God is with us. U Matthias u tho baka thay sati kan pun khuon kan khayo khuon bat kin khot ka kerteng jung u Emmanuel habala batay ublay lambat ngi Mdan mano bat ang bangam siap ting ngi kibriu baro ngi siap ting ka jingwan long briu lani kata ka incarnation jong u Jisu Kris ka wanra asya ka perthei ya ka jingdon rengkat ka bakrau ka jong ublei si kibriu ki jong ublei lembat ngi u Jisu udon rengkat balagi senran menbau dang don haken ka perthei wa apostol Yohanes ubu yakani kum haba utho wong uktau ktien ula kenjado bad ula syangsa hapdeng jongi ula kenjado ula longkum ubriu ula syangsa ula don rengkat hapdeng jong kibriu bad menta udon rengkat bangi dau mensi mbokhu jong u syu u Yohanes utho kalenong ka beningkong bana ka jingdap ka jong u ngi baro ngi layo pediang bat na ka jingai ai ka berakat ka jingai ai wong na Maria kani ko hukum la ai da Moses hanai ka jingai ai le ni ka grace bat ka jing shisha kilawan da u lada pipai kitab Genesis kalenong ka ba arpu ar gad khot ka ba khat saw ngi syam yo Abraham u khot kertang ye to ka jaga Jehovah Jireh hakaba ublei ulai lani ulai lupa ya ukun lang berat ban ai ka jingnya ulai lupa u Jehovah Jireh u Abraham u penkut uang baha ulum jong utrai an sayoi ngin sayoi bat ulahian nang ta ulum u perta da ka jingkemen the Lord provided ublei ulai lupa ula penyo lupa apa pai ya gani ke jingja u Jisu Kristus ong aga gospel Yohanes kelenong ga bapra bau Abraham ula lekmen balai bani I ke sni jonga wong bat ula yoi u Abraham yaka bat ula kemen syu u Jisu ong ya kijiu u Abraham u kpajung pi ula syat kemen bani I ke sni jonga Nisiam kijiu kilaong yu mempat don san pausnem karta te melai yau Abraham u Jisu jubab sisa ngaong api benba empat kayu Abraham ngala don kijiu kila bitar kila dom bat kila kre ya kaban lentem mau yau Jisu Kris handai kisau gospel gani ke gospel Yohanes ki tu ba u Jisu labori no yaladi Nangta syu nisiam u dainamar ketau apostol Yohanes utho akatu kelenong ka beningkong hakaba meningkong uladon uktien bat uta uktien uladon bat ublei bat uta uktien ulalong ublei ulalong u Emmanuel u person u baar jong ka jinglong lai hauwei ublei lani ka Trinity habang ipuli kisah gospel ngisyam ba uni yau Emmanuel kabamut ba ublay lambat ngi u Jisu Kris ulalong sisa uba ai da ublay kumangi yau Yohanes lai kelenong ged khot ke bakhan riu aba ublay ula kata ke perthei kat baula ai tino yalau khuan ubala khamarwei bau ai wei ubangai jau unyo ka jingim ka babam jukut u Jisu Kris ngisyam ubalang utau Emmanuel ar hajar senam mencua ula IT la ka jingim ban yap na ka benta jonga bat jong pi ula IT ai
banlong ka kuna, banlong ka jing kanya nagabenta jong abad jong pi. La ai ko mong apostol Paul siginong Ephesus, daga jing ai la panem pi. Yang iu la panem, habang ilalong ki balayap lupa ki pop at ki jing rengkang ki jongi. Ublay la ai kun, la ai Emmanuel. Ban pediang yu hakadonut jongi. Ban ikundu yu hakaminsim jongi. Ban yo ia ka jing pentamai. Ban yo ia ka jing kapat. Bat ba un syong hapo jengi udim hapo jengi unia khawai mit lembat ngi da ka jing ai lepen em yangi ong the Bible uya nesul nong mening kong khat ka sipa wong ba ulalong ha ka perthai hande ka perthai ka lalong do ban ban ka perthai kam sim itu yu uladap don ka perthai kam tre ban itu yu kam sim diang yu chu uya nesul to wong ulawan si ki la ki jong ki Israel kita ki badai la ki jong kim sim la pediang yu kila kentaj kila sana pna kile ban bat perkhing la ki jong ki niam ki rukom tenrai ki jong ki kili isibun ki kamba ba ki dakla balale daw niu Emmanuel u Jesus Christ khadu ki sana pna yu khadu khadwa yo mangi ki gentle bat ngi kalalong ki Israel ki baken jaman sim abang ipediang yu jisu ka jing em jengi ngiyo ai mangi kini ka kam lengdo banlait banduai yala ki jong ki bahaye ngasam banduai ki parlok banduai ki brio ban yalap ya ka gospel jong jisu Christ ngiyo ai mangi ublay uthe yu mensim bakoi haka perthai baro ko wei bangingin sim ini ka kam lengdo bangin yang mangi ki jiu ki gentle lada ki pediang yu utra jisu kumunong penem kawai ke jing diau mensim jong apostol Paul abangi pulih ke New Testament Rom sipau ke lenong ladapin pulih benia ba ngisiam ya kata ke jing diau mensim jong apostol Paul nak benta ke jiu balai bau diau mensim upen pau ya ke jing diau mensim ke jong ha ka ni ke tien sekinong Rom wong ba ke jing kwa her ke donut jong kalong bat ke jing duai jong ublai nak benta ke Israel kalong ba en pen im yaki kajing angnut kajing sliang ba kajing dawai jonga nak benta ke jiu kolong ba kin yo ya kajing penem hado mentangi hab ban dawai ke Israel ba kin yo e kajing penem na utrai wong naman nga phla sapang jongki ba kidon kajing snow shit kidon kajing snow shit ram nak benta ublay bat kat bakum kata kajing tim kidon kajing sngo sit ham nakabentau blay henry kat bakum kajing tim bon kibriu ki sngo sit ham nakabentau blay henry kat bakum kajing tim namara ba kilom ki bom tim ya ka hok ublay bada ba ki persang ban penne ya ka hok la ka jonghi kim sim na pen ko ngo ya ladi hakata ka hok ka jong ublay kata ka long kajing ka bakra bat kibriu ibat halaka jong ka jinget ka jing smutu la jong hakata ka jinglong tenrai la jong pateng la pateng ki jinget pateng la pateng ki ong badale kum tala biang le kum tala biang le kum tala biang le kum tala biang ki penyang ya la ka jong ka hok la jong kat hadu ki kentat yo Emmanuel ki kentat yo Jesus Christ ban pediang ha ka donut mensim bat ban ong ba la biang ngila long Kristan la khot Kristan ngiwan na ki ying Kristan la biang rengim tip kat bakum ko hok ujisu ulong ko hok nakabenta jonga ba jongpi ublay haba upet yang aba depi uhap bani i ko hok jong ujisu Christ ujisu ula volunteer dalade banwan dalade sene ke pertai panyap nakabenta jongi ngipat ngihap ban pediang ke jong penim ke jong bat ke jong pendap ba ke jong kular jong yo minsi mbako jong ublay Nisiam apostol Petrus baru apostol Yohanes wilayah akan tu ke dorbar ke bahe da ke jing silur dia kemudian ke jing penem hanu hawai pat latna uji sukris upol uang na marbaro kila laptop kila dole na ke buram ke jing ublay lapen kesan yingi da ke jing ai ke jing ublay da ke jing suspa ke bau Kris Jisu u Emmanuel kakubor bapa kalong nau Yohanes si kelenong ke bendingkong ke dekat ke bakat ar
bakat kibala pediang yu uayu tau kat kibala pediang yu ni Emmanuel hakito ula ai kabor banlong ki khon ki jung blai ula ai kabor bakin long ki khon ki jung blai kata hakita ki bangai ke keteng jung shu kat khat ka bakhat lai wong kibala kha om na ka snam lemni na kamon ka do lemni na kamon ubriu handrai na ublai na uta u person ubaar jong ka Trinity u Emmanuel ngi haban pediangi u ka donut jongi banong Jisuan u Jisu ki siksya ka kitab jung pen pawong hakmi ngayang ka jingkhang ban ngatiet ngayalap ya ka tin jung alam bagi syakri ki jonga lada unu yos ngawe ka tin jonga badu plir ka jong ka jingkhang ngan wanrung hapo hau bat ngani khawai mit lem bat u ka jing ka bakrau ka jing ma ka bakrau ka baap akin ki sni ki bamenta kalong bagi ri ya Christmas rengi du no yau Emmanuel ngi bat ya ka Christmas ni celebrate Christmas rengi du no yau Jesus Christ ubla don ha ka jingkhang saba unrung unwan no ha ka kitab jing penpau arpuar ka lenong wong hakmi ngawan kloy hakmi ngawan kloy bat kanong jonga kadon lembat nga ban ai nong ha wei pa wei baro kat bakum ki jingle ki jong u au yanes lenong beningkong kat khat ka basau yanes u tho ha u ladan ka jingim ha u ni u Emmanuel kadon ka jingim kani ka khubor ka baba daitang hau Jesus Christ lalang iladon yu Jesus Christ u emma po jengi u ya khawai miet lambat ngidon ke jingkemen ngidon ke jingsuk ngisngowi ke presence ke jeng blai ngiyo ke jeng im deno ta daw Isaiah wong namarangi lakha yu khun hatu lakha ne em yu khun hangi yo ne sunong balai ke khat ke balai lemda kapat yu brio umla bani i ke hima ke jong blai dai ban yo ya ka jing kapat ha ke mensiem ha ke jing im ke jongi idan kam ya ke regeneration ke transformation ke jing pen kala thamai ke jing im ke thamai nabalang idan hau Emmanuel ki barim ki lajano pada kemi ki thamai ki lawan ja kani ke de jing ai ke ba kharau tamukpa u ia yo second person jong ka Trinity u ia yo person u baar jong ka jinglong lai ha we uni pat u second person u Emmanuel ke jing ai ke ba batam ke ba kodor tam ke ba kharau tam ha ke balang gelong u yo third person u men sim ba khoi sngap uang hau yo anes khat sao khat riu ngaru ngan dua yo pa un ai happy ya uipat unong penting u comforter unong ai boy lan u counselor u helper u intercessor unong ya sa unong ya rab ba unyo yai sa lembat pi hala karta uniu men sim ko udon rengkat bat ngi hala karta hakikam ki apostol ar ke lenong uni u third person upen benai ke jing poi ke jung u bat ka kamba jong shispa ar pangut ki senran ki bakren ha ki wei pat ki thele ha ke Greek kani ke kentin men sim bukhoi ngiyo paraklit lani paraklitus kabamut uta ubalakhat banwan banyaram one call alongside to help lengba ke history ke balang umdei tang ke kerteng andai udah ublei ubatrai kam maka percay ulang ubor jong ke Pentecost person ubalai jong ke Godhead dan ke jinglong lai hawai ngikhat ye u divine person ubaka jingtrai jong u kumukpa kumju bat kumukun dan u Emmanuel ulang uba Maria ringkat ko equal ulang ubama nadu bam jukut ulang ko eternal batu badon nadu basdang ulongku existent batu kepa batu kun ka jingtrai lani ka ministry umensim bukut
Kalong ban pen kenduk, ban pen kelayu beriu. Ban pen pau yau Emmanuel. Ubalang badukpa siya kibriu. Ban pen pau yau Emmanuel ubalang u Jesus Christ. Ula pen pau, ula traiting ake kam ki apostol ar kalanang. Abau Petrus ula yalap ikitu kilay hajar. Umensim bakoi ula tray borba. Ulawan borba. Bat kilay hajar kila dungak iki bat ki ong kaingen le kata kada jing tray la nega ministry jong new third person u Emmanuel ubalai kata kada jing tray jong sian ngin sayo kading yalap ya ka gospel hakatiyo ka basaw jong January banwan hangni haju hi mautawar ngin yalap ya ka tin ka jong ublay ngi khot ngo bahaya pi bapinwan bat banbu la makjing duai bangin yo ni ka jing yalap ya ka gospel ngi khmi lenti ya ka jingwan jungo jung min sim jung blay ngi khmi lenti ba ujisu unwan ngi khmi lenti ba ublay un kat no ekibleng bat unwan hiar un yang apneng jungi baki briu kinyo sngo ya ka gospel lada kiko ngo ya ka gospel ka Bible ko ang kibriu kin yo lada ublay umla bane ruem lada ubriu hi IT la ka jong min sim ka jing show blay ka ministry jong new third person kalong ban pen kedu bat ban pen kala ya ubriu ya kilai hajar ngot la pen kala la pen kendu bat kilayo ya ka transformation kilayo ya ka regeneration tongin phai pat jing tray ju ki apostol bat bangin long kiba pengor bat kiba seng nong rim da ka nong rim jong ki apostol Jesus Christ uang uta umen si bakho ju third person unang pentengan uta ken on ya lam ya pi bat kabalai un hikai ya pi ya ki baro bat ru un pen kan mau ya pi ya ki baro ki bangala ong happy ngan dua ya pa una ya pi you comforter unong pentengan bat un yo ya ne bat pi jiunom u Emmanuel u blay lambat ngi u men sim ko u bayalam ngi sia kiding sisa baro jong kaktien ga jong blay dai ma u balang unong tho u Arthur ya kaktien ga jong blay uni u men sim ko ya bangi pediang yu u yalam yangi sia kiding sisa baro nadu Genesis hadu jing ben pau la tho do u men sim ko la pen khi ki briu ga jong blay baka jing tho ba ko baro kolong ba sisa bala tho do u men sim ko jong blay pada bangi pediang yu ngilong ki ba sya ya lam u men sim ko nginyo ya kita kiding sisa baro jong kaktien ga jong blay un ker ku yangi tongin pediang ngi yau Emmanuel ublay lambat ngi aka do not aka men sim aka jing jongi om tang man sungai Kristan ban sungai klem kat kom kata ka jing tip ikaktien ga jong blay rai tongin ngai ba u Jisu lawan jing pertai bat ula kiwa lo ka ding pana bat ula yap bat la tep yu ba ula mi pat bala ngingai akan ni an pen ya ka jing jongi ublay un ker ku amen.